All India Congress Committee ha ka janmiet Sngi Palei ka la mynjur ïa ka kyrteng jong u paralok ba jan eh jong u Saleng, u Jingjang Sangma, kum u kyrtong jong ka party ha kane ka election shiteng samoi ha Gambegre. Lah ban kdew hangne ba ka jingwan jong ka election shiteng samoi ka dei na ka jingresign noh u MLA ka thaiñ u Saleng A Sangma hadien ba u la shah jied noh kum u MP jong ka Tura Parliamentary Seat. Haba phai sha ka NPP, ka party kaba ïalam ïa ka sorkar MDA, ka la pynïeng da ka kurim jong u Myntri Rangbah ka jylla, ka Dr. Mehtab Chandee A Sangma kum ka kyrtong. Katba ka All India Trinamool Congress ka la pynbna ban pynïakhun da ka MDC kynthei ba marwei ha Garo Hills Autonomous District Council, ka Sadhya Rani M Sangma, kaba dei ruh ka kurim jong u MLA barim ka Rangsakona, u Zenith M Sangma. Kaba sah mynta ka dei sa tang ka BJP ban pynbna kyrtong, katba na ka liang ka VPP pat haduh mynta ym pat tip satia la kan sei kyrtong ne em.